Hatu ke jela Meghalaya kadi ke jela ke Basabi tam hapo North East India. Ko boleh shibun epi ki subscribers baru ke baju so teran page ki video so kini ke channel Storyteller London. Lagagin pai syaka education hapo ke jela jungi. Kai hiar bha. Omdei tan hakani ke pamenta Henry nadu ki sarkar ki balalenyo. Bat kani ke jing sadien jungi hakapuli putih. Kadang ya ini haduk mentah. Kinong hikai kidang yami hasrok. Bandawa ya kajing bombiang. Nang ta ki school building ki bombiang haki buon jaj. Kamtame ki school lower primary. Kajing rit palat. Bat shibun ki jing duna. Haka bakin nong page school ki lahab ban volunteer. Ban penhe lani ban repair. Lani ban penbiang ya ki furniture. Kumta da ka burom nga kerpat ya ka sarkar kapadon burom jongimta bas ngubhaban peitlam khamtam ya ki school building bat kumjuru ya ki nong hikai ad hoc lan nong hikai gran namar dei maki ki nong penkiu ya ka puli puthi hapo ka jala kane ka de ka juk jong ka jigetong lane ka competitive generation kumtangi ki pajbaru ngisngu sarong lada ka jala jongi kan kiu bha syaborok liang khamtam haka pule puti mentangan pai syaka thok ka pule han North East India lani ki benta ba syapang syatai lamingi jongkar India kanu ka jela ka bala kiu bha haka thok ka pule bad ka ka jela ka badang sa dien tam haka literacy kadkom ka sensus jong ka snem arajar khadwe ka jela misram ka dei number way haka jingkiu haka puli putih ka jela misram kadan news pa teli kisno bad ka percentage jong ka puli putih kalong khandai phuwe 0.5% number ar Tripura kadan arspa khandai phu pra teli kisno ki break bala nang tho nang puli kadan pra punyo 0.4% number lai Sikkim ka Sikkim kadan shispa arpunyo tulik snong bad ka percentage jong ki brio ki bala nang tho nang puli kadai prapuwe 0.1% number sao Nagaland kidan siajar lai pasan pusan tulik snong ki brio ki bala nang tho nang puli kidai nyo pukandai 0.0% number san Manipur dan rius pa lai tulik snong bad ka jingdon jong ki brio ki bala nang tho nang puli kidai nyo pun rio 0.9% number rio ka jela Meghalaya jungi ka jela Meghalaya katkum ka sensus jong ka senam arhajarwe kadon rio hajar arpun rio tuli kisno hapo nodis ka jela Meghalaya kawan number rio haka jingdon jongki brio ki bala nang tho nang puli ka percentage jongki brio ki bala nang tho nang puli Meghalaya kidai tang nyo pusau 0.1% number nyo Hasam don kat prajar news pa telikisnong bat ki brio ki bala nang tho nang puli kidai nyo po 0.4% number pra Arunachal Pradesh don sans pa pra punyo telikisnong bat ka jingdon jong ki brio ki bala nang tho nang puli kidai tang ripusan 0.1% Kumta hapo North East India kat kum ka sensus jong ka senam arjar kadwe kebala kiu bha ka jing nang jing tip ke pamut haka thok ka puli lani literacy kadai kami serang banriu ka Meghalaya bakhadu tam kadai ka Arunachal Pradesh. Next, if you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make the best Storyteller London.